U kular ïa ka samla kumba u ïeit eh, hynrei u leh beiñ ïa ka haban da bieit. Ka Daya bad u Henry ki dei shi samla. Kine ki arngut shijur, ki la don jingïadei la kham slem. Ka Daya ka ïeit haduh katta katta ïa u Henry. Kam salia shuh, ka aiti lade ban long ka lok jong u Henry. Ka Daya ka dei ka khun swet, ka kmie bad u kpa jong ka ki la ïap noh. Ka Daya ka don tang marwei, kam don hynmen ne para. U Henry u dei u khun riewspah bad u khun ïohmon. U Henry u ïeit ïa ka Daya, hynrei ym haduh katta katta, namar u don sa kawei ka samla nalor jong ka Daya. Ha kawei ka sngi, ka Daya ka la ïoh pang, ka thiah ha ïing tang marwei. Ka Daya ka phone ïa u Henry, ka ïathuh ïa u ba ka don hapdeng ka met ka bym koit bym khiah. U Henry u la ong, wat khuslai Daya, ngan sa wan ma nga. Ka Daya ka buh noh ïa ka phone, ka khlem ïakren slem bad u Henry, namar u ong ïa ka ba un sa wan ha ïing. Dap 5 baje janmiet, u Henry u khlem wan ha ïing jong ka. Ka Daya ka ap ïa u Henry baroh shi sngi, hynrei lehnohei ka jingap jong ka ïa u, namar u Henry u khlem wan ha ïing jong ka. Ka Daya kam tharai sniew ei ei ïa u Henry, namar ka ïeit ïa u. Ka Daya ka phone ïa u Henry, hynrei u khlem shim ïa ka phone jong ka. Ha ka sngi kaba bud, ka Daya ka leit shim dawai noh marwei sha hospital. Ka doktor ka lap ba ka Daya ka la armet dang tang shi bnai. Ka Daya ka sngewkmen ba ka la armet ïa u Henry, namar ka don tang marwei. Ynda ka Daya ka la wan ha ïing, ka phone ïa u Henry, ka ïathuh ba ka la armet ïa u. U Henry u la ong ïa ka, Daya, wan ïakynduh ïa nga. Ka Daya ka dap da ka jingkmen, ka leit ïakynduh ïa u Henry ha kawei ka restaurant. Ynda ka Daya ka la poi ha restaurant, u Henry u sei da u dawai, u ai ha ka Daya ba kan dih, khnang ba u khun ba don ha kpoh jong ka un ïap noh. Ka Daya kam poi pyrkhat ba u Henry um don jingmut ban ïashong ïasah ryngkat bad ka. Ka Daya ka lap ba u Henry u lehkai ïa ka, kiei kiei baroh kiba u la kular ïa ka, ki dei tang ki jingkular kai suda. U Henry u pyndih ïa u dawai ba la wanrah hi ma u ïa ka Daya. Ka Daya hapdeng ka jingbun jingmut jingpyrkhat, ka la shah pyndih jubor ïa u dawai pynhap khun ha u Henry. U Henry u tang shu dep pyndih dawai ïa ka Daya, la don ba phone ïa u. U Henry u tang shu dep ïakren phone, u la ih jyndat ïa ka Daya marwei ha restaurant. Ka Daya ka shu peit bad ka jaw ummat ïa ka jingleh jong u Henry. Ka Daya ka leit noh sha ïing, halor ka jingbun jingmut jingpyrkhat ïa u Henry. Ka Daya ka dang mut ba u Henry u ïeit ïa ka kumba ka ka ïeit ïa u, hynrei ka long da khongpong. Ynda ka Daya ka la poi ha ïing, la wan ka phone call jong ka paralok jong ka Daya. Ka paralok jong ka, ka ïathuh ïa ka Daya ba u Henry u don bad kawei ka kynthei hapoh kali. Ka Daya ka leit wut wut ha kata ka jaka ba don u Henry. Ka lap ba u ba ïeit jong ka u dang ïaphylliew jingïeit bad da kawei pat ka kynthei. Ka Daya ka la ai shi thap ïa u Henry. U Henry namar ba um ju burom ïa ki kynthei, u la ai lang shi thap ïa ka Daya da ka jingbitar. Ka Daya ka la kyllon hajuh. U Henry u leit noh bad kata ka kynthei, katba ka Daya pat ka ïam pait dohnud hangta harud surok. Naduh kata ka sngi, ka Daya bad u Henry kim ju ïakynduh shuh. Hadien saw snem, u Henry u la don la ka lok. Ka lok jong u Henry ka dei ka khun riewspah kum ma u hi. U Henry u don ka spah ka phew, hynrei um pat don khun. Ka lok jong u Henry ka phah sumar la kumba shi snem ei ei ha kawei ka doktor, hynrei kim pat ïoh khun. Ha kawei ka sngi, u Henry u leit bud shim dawai ïa ka lok jong u sha hospital. Ka doktor ba sumar ïa ka lok jong u Henry ka lap ba ka lok jong u kam don khun. U Henry bad ka lok ki wan phai noh da ka jingsngewsih. Katba u Henry bad ka lok jong u ki dang sahkut block ha surok, la wan kawei ka khyllung, ka pan pisa ïa u Henry ba kan ïoh pynthied jingbam ïa ka kmie. U Henry u khlem ai, u tim kylla ïa kata ka khyllung. Kane ka khyllung kaba dang 4 snem, ka leit noh. Kane ka khyllung, ka leit pan jingbam ha kawei ka dukan. U nongdie dukan, u shait ïohi ba kane ka khyllung ka shait leit pan khrong man la ka sngi. U nongdie dukan u la ai da u jingbam ata ïa ka namar u ithuh ba kane ka khyllung ka la thngan bha. Kane ka khyllung, mar syn ïoh jingbam, ka ka leit noh ha ka jaka ba don ka kmie. U Henry u la ïohi biang ba kata ka khyllung ka bat jingbam ha kti. U Henry u la pyrkhat, balei kane ka khyllung kam treh bam ïa u jingbam ba ka bat ha kti, ka leit rah shano? U Henry u la sangeh ïa ka kali ba u ñiah, u leit bud dien ïa kane ka khyllung. Ka khyllung bapli ka pynai jingbam ïa ka kmie la jong namar ba ka la bieit. Ynda u Henry u la lap ïa ka khyllung, u leit kham hajan bad u la ïohi ba ka khyllung ka pynthian jingbam ïa ka Daya. U Henry u kyndit haba u ïohi ba ka Daya ka la bieit bad im kum ka nongkhrong. U Henry u ïam pat dohnud haba u la tip ba kane ka khyllung ka dei ka khun jong u hi. Bad u la babe ba u leh beiñ ïa ka Daya namar ka lok jong u kam don khun. Ka Daya ka sa bieit, dei namar ka daw jong u Henry ba u pyndih dawai jubor ïa ka ban pynhap noh ïa i khun ba dang armet. Hynrei i khun i khlem lei lei, katba ka Daya pat ka la bieit noh namar ba la ktah u dawai ba la pyndih jubor da u Henry. U Henry katno u isynei ïa ka Daya namar dei ka jingleh jong u ka sa jia kumne ïa ka. Ka lok jong u Henry ka lyngngoh, balei ba u Henry u ïam pat dohnud haba u ïohi ïa kine ki arngut shi kmie shi khun, kaei ka daw? U Henry u la ïathuh lut baroh ïa ka lok jong u shaphang jong ka Daya. Ka lok jong u Henry ka la sngew bitar ïa ka jingleh beiñ jong u Henry ïa ka Daya. Ka lok jong u Henry ka shimti noh ïa ka khun jong u, ka ïalam noh sha ïing namar ïa la jong kam don khun. Katba ïa ka Daya pat ka phah leit sumar noh sha hospital. Ka lok jong u Henry kam treh shuh, ka la pan ïalait noh ïa u. U Henry u don shibun ka spah pyrthei, hynrei ka spah mynsiem um don wat tang khyndiat ruh. U Henry u sah hapdeng ki jingkhuslai namar ba u la leh beiñ ïa ka Daya kaba ïeit bad mut hok tang ïa u. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ïa ka channel bad sa comment.